kubor nakaslem jong unong san Hima. Jingsaphriang jong kawi katup lane kalis ya ka balaong bala penmi dak tanat puli puthi ka sarkar jilla ban Pynkynriah kam ya Nonghikai jong ki skul sarkar ba ka ju kapor ban ra no ki katu ka ni ki skul sarkar ha ka thai motion road civil subdivision kala penlong ki babon ki Nonghikai jong kate ka thai ba ka sa ka omdum shishu la ong ba ka te ka Jingsaphriang jong kate ka lis lane katup bala thoru ka kerteng jong ki Nonghikai ban Pynkynriah kam kala penlong ki katu ka ni ki skul ba menta kala hap man sange bat kani klabu shisha ka jing bat ka jingdo ka bakra ki khna skul halor ka te ka khubor ba ka Jingsaphriang jo ka te ka lis ha ka te ka than ha ka apply tarik uyayong arjar pwe ka Dseo motion road circle ha ka jingelam jong somna Ulysses rentang general secretary lalai bani Kynduh markmat bat ka subdivisional school education officer West Khasi Hills ban panchim panchai halor ka te ka benta ini ka apply tarik April arjar apply nakalem ka sengke Dseo motion road circle ngila lej ban Kynduh bia district school education officer ban panjing pensyai alor ka jing transfer iki Nonghikai barano iki school nathany motion road kilis katkum ko bangi yo bahap motion road kilong kumne ka thiabari anong daju riang mau umdang tendeng kirit riang mau asyara arngut ki Nonghikai bat arngut ki obat ka school ro nang ta nong daju we Nonghikai bat dangdon kiwe ro kilis te hadin ba nilai Kynduh ya ka district school education officer nilai yo ya ka jing pensyai na iba katakan list ka bala Saphriang apilin ki Nonghikai kam pada finalize nakaliang jok sarkar ndrei ka jingkli ka bangingi kwa ban kli buta ka bang kapasyai ba lada kim pat finalize ya kita ka list ka ai ka jingtmu jong ka sarkar selendet halor ka ne ka list ka pa penlengo bat ka ba pen knyuk ya kini ki Nonghikai bat khamtamru ya ki khna school akaba hadu kini ki por kini ki school katkum bala mi to list kila khang bat ki khna school ro kitu ki bara enroll ro kila duai te menta nakaleng jungi kaseng bisngolungo kumno ka sarkar kathmu ban Pynkynriah kini ki Nonghikai barano kini ki school hakum kini ka por ka hakaba ka khlam covid-19 karang kiu man ka por kasni ban mensyam sinam ro kani ka khlam kala pen lengok ngan yangi bat kala penting persmi yangi ki pajba bat adu ki school ru kim da pli bha te ngilngo ba kumno ka sarkar ba hakum kani ka por kidang sim ya kata karai ban transfer no ne ban ra no kini ki school te nakaleng jungi kaseng ngipha ya kerwo ka pasyai ba yamta hispor ba pensange shwai kane ka jingthmu jong ka sarkar ban transfer ne rakno ban transfer ki Nonghikai ne ban rakno ki ni school hadu ba kane ka perthai kan yaj baik kan yaj rti khnang ba kandam don ga jingdu nong ka bakrau na menta kidong ki than jungi kamtam ne ki khna rep ki ba pule hakne ki school government LP jong ka te ka than ki jungi te gumta ngi penpau ro Nonghikai bat ki khna school bagi Nonghikai ki dei ban wan ban hikai biang akatu ka school hi bat ki khna school ro ki dei ban join biang ka school ka baki la enroll gitu ki school kerpat yu nong mikmat jungi UMLA jungi ba chimkhia ba budin bha ka ne ka issue ka ba menta khnang ba kanam don ka jingdu nong ngi ji dong ki than jong ka te ka motion road hi barok